Khublei phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka Ïit Khmih bad ki khubor ba man ka sngi. Balei jong siew ïa ka tulop jong kine saw bnai? Pynshai ïa ka, balei jong siew ïa ka tulop jong kine saw bnai? Ha? Kumno ïa ka betul? Kine ki hap ban dawa na phi te. Haba ka dawa na phi, office yong, tiar tak na phi. Kine. Kine. Ki siew ïa ka tulop ba dei hok kine ban ïoh. Kine ban siew. Ba dia. Kine ban ïoh, kine ban siew. Tang kumba shiteng kynta ei ei ba ki nongïalam bad dkhot ka KSU bad RBYF ki la leit tur sha ophis treikam u Director ha ICAR Umiam. Da ka jingthmu ban leit ïakren halor ka jingshah beh kam ki samla Khasi kiba trei kum ki security guard ha ICAR, la ïohi ba shibun ki nongtrei ha ICAR ki la mih noh na kata ka jaka kaba ki trei. Bad tang katto katne por hadien kata, la ïohi wat u Director u la hap ban mih na ka jaka kaba u shong bad phet noh bak. Haba sakhi halor kata ka jingjia, la ïohi ba ka KSU bad RBYF ki la bitar tyngeh haba ki la tip halor ka jingshah beh kam ki samla Khasi. Ha kaba tang mar ïa poi ha kata ka jaka treikam u Director, ki la thmu ban leit beh lut naphang ïa ki nongtrei ha kata ka jaka. Bad ki la thmu ruh ban leit khang tala shisyndon ïa ka ophis ka ICAR. Hynrei ha kaba kum kata ka por, la don ki bor kiba la teh lakam bad pyrshang ban pynsngewthuh ïa kita ki nongïalam jong ki artylli ki seng. Ka la pynlong ban wanrah sha ka jingïakren kaba jai jai. Haba kita ki nongïalam ki la ïoh ban rung sha kamra u Director, ka jingïakren jong ki ka long beit ban dawa ba ki dei ban thungkam mardor ïa kita ki 15 ngut ki samla Khasi kiba la shah beh kam na kata ka jaka. Ha kaba ki la pynpaw ruh ba lada kim lah ban thungkam biang, kin sa shim pat da kiwei pat ki sienjam kiba kham tyngeh. North Khasi Hills Eastern Area ryngkat lang bad ka RBYF Eastern Zone. Ngi pynpaw ïa ka jingsngewbitar bad ka jingsngewkyndit ban ïohi ba hangne hapoh ICAR ka dei kawei na ki office jong ka sorkar kmie kaba heh hangne. Bad ba ki paradoh parasnam jong ngi ki ïoh kam nangne. Hynrei kaba sngewlyngngoh ka long ba kynsan kynsan mynnin ka sngi ki la ïoh ïa ka order ba ki la shah beh kam noh. Na ka liang jong ngi ki kynhun seng bhalang ka KSU ryngkat RBYF ngi wan hangne ban pynpaw ba ngin ym shah da lei lei ruh ïa ki paradoh parasnam jong ngi ba kin shah beh kam ha na kane ka office sorkar kmie. Ki la ai ki jingshakri hangne da ki bun bun snem. Bad ha ka jingshisha la dei ban pynskhem ïa ki. Hynrei kaba pynlyngngoh ïa ngi ka long ba na ka liang jong ki bor pynïaid kiba halor jong ka ICAR ki la beh kam noh ïa ki. Kiba dei ki security kiba trei ha kane ka office sorkar kmie hangne. Bad sa kawei ruh ba pynlyngngoh ïa ngi ka long ba na ka liang jong ka ICAR mynta ka la ai pat ïa ka tender lane ka jingtrei sha ka kam security sha ki ex-servicemen, ki shipai kiba la shongthait. Bad kane ka wan ka jingpynlyngngoh ïa ngi haduh katta bad ba pynbitar ïa ngi ha kaba ngi la beh lut ïa baroh ki nongtrei ba don hangne. Bad da kane ka khubor kaba ngi ai sha ka sorkar jylla ba ngin ym shah, bad sa kumjuh sha ka sorkar kmie ruh ba ngin ym shah ïa kita ki ex-servicemen ban wan trei hangne. Namar kane dei ka kam kaba la ju trei barabor da ki paradoh parasnam ki jong ngi. Ngin ym ailad da lei lei ruh ba kine ki ex-servicemen kin wan trei hangne ba kin knieh ïa u khawja hapoh jong ki nongtrei hangne. Ngin ym ailad da lei lei ruh ba na liang jong ngi ka seng ngin nang ïa pyrshah bad ngi la kren ruh ïa ki da kaba shai ba ki dei ban thungkam biang ïa kine ki paradoh parasnam ki jong ngi kiba la ai ka jingshakri kaba bha tam ha kine ki snem kiba leit noh. Kat kane ka jingkyrduh kam jong ki samla ki jong ngi, ka dong ka thaiñ ki jong ngi, ka jingbym don kam don jam, ki bun ki samla kiba la nang la stad. Hynrei hynrei kane ka office kaba don hangne kaba dei ban ïarap ïa ki paradoh parasnam ki jong ngi ka long pynban ka nongpdiang ïa kiwei pat ki briew. Khamtam ngi la sngewthuh lypa ba kita ki ex-servicemen kim dei ki doh ki snam ki jong ngi. Na ka liang jong ngi ka seng ngin ym ailad da lei lei ruh bad ngi dawa ruh na ki bor ba halor ba ki dei ban thungkam biang ïa kine ki khun samla ki jong ngi, ïa kine ki paradoh parasnam jong ngi kiba la trei da ki bun bun snem ha kane ka office jong Sa ngi wan hangne hapoh jong kane ka office ICAR, ha kaba naduh mynnin nga la ïoh khubor kaba na ka liang jong ka security kiba trei hangne ki la phone ïa nga, ki la pyntip ba ka la don ka jingshah terminate jong ki na ka kam. Nga dap da ka jingsngewsih kaba haduh katta katta. Namar ba kum ha kane ka por, kum ha une u snem uba baroh ngi mad ïa ka jingeh, ngi ïakynduh ïa kane ka jingpang khlam, ka pandemic kaba ki ong. Te kaba pynsngew shen jingeh ka long ba shaei ki bapli kine ki security jong ngi kin leit. Naei kin ïoh ïa kata ka bam ka dih, naei kin ïoh ïa kata ka trei ka ktah, shaei kin leit wad ha kum kane ka por. Te na ka liang jong nga ruh, nga kyntu ha kane ka por ïa ki bor bahalor, khamtam ïa i DC ba don burom jong ngi ba in sngewbha ban tuklar lem mardor haba ïadei bad kane ka kam, khnang ba kine ki paradoh parasnam jong ngi kiba trei hangne kin ïoh biang ïa kane ka kam kaba ki ju trei. Tang kine ki kyntien, khublei shibun, khublei shihajar nguh.